ka jingmi kinong krong khajna bean na kinong rap ka than ribhoy haka gate ka badon hasnong mausang kala penlong ye kinong yalam ka Hill Farmers Union HFU haka arpusaw tarik risau kilai pen kendo ya UEM revenue ba Alvin Saukme ban ujor halor ka jing o khajna bean ki kalikit jhur jong kinong rap na kani ka than hadian ka jinga kendo ba UEM General Secretary HFU ba Alfon Karsenteu ulayathu hakilar pathai khubor ba UEM ulakular ban shimkhia ban toket yakani ka kambean uba Alfon ulayathu ru da ka baong ka HFU man ka por ka oj ki bor ki ba hajrong ya ka no ka jingle don bor ya ki nong rep ki ba jaus ep pat im jakpo na karep karyang ulakan tu ya UEM revenue ban wengklo ya kini jing e jong ki nong rep hakathan paro kawe Ini dokumen ba kita kasih ila yo bani kendu ya i ba Alvin Saukme bide UEM jongka revenue hadir ke jengni jongka tu ka news ka ba kinograp ke syakrong khajna haka tu ka giat ke badan hapa mosang ke badan hapa riwai district dan kaliang jongka sen nila paro ya ka city jam disi jongka riwai buat minta kesini ngelawan ya kapan kendu kerpang yang jongka revenue hadir ke jengni keren ke juni ka jubab na IM kala penun ini dah ka ba ila ai kuble ya ka Hill Farmers Union bakalawan sakman ban ra da ka jingtho ban ai ya kani ka city ban snow sa ka office halor kani ka jingja te ka basultana te ru kalong ba na kaliang ka jong IM ila krenchai ba kum kini ki bajia ki long ki jingja ki ba penkendit ya ka office ibra ko we badru kanong ke jingja ka basosi ba kum kini ki case ka ba ka office kampai perkhan te nakaliang ka jong ila shim ya ka jingkit kli ila kularu yani kum kinong yalam jong kinong rat ke Hill Farmers Union ba yong ba in salum ya baro khat kini ki ba shim tenda na ka CDC ha ka bidi ki gi ba in sapulong ya ka meeting na Monday la ni Tuesday pala ban fix ya ka por but iong ru ba nakaliang jong office in sapha biang na jingtho shaki ba kimdei ya ka ban krong lani ban shim khajna ya ki mar ki nongrat ba mi na kajala te ilapan sung thu ru yani ba kindam kaptu kane ka midei ba ka ki brio ki banabar lani ki dikhar ki bawan ban khai ha kajala ga juni ilapan shairu yong ha ka midei begitu nakaliang jong ka office tandan na ka jong ka rule ka an ya ka badai ban shim ya ka khajna na ka jongki ini dokumen ya ka jingkindu jungi minta kasni yai ba ni scam ba kumba ngala krencha ya ka tukan news ro ba nakaliam jog Hill Farmers Union kamde tang ba ni de ya ka tukan diet hendre ni kerpa iki nongrat na datang dan menu ki bashim kabu ban shim khajna la ni ban krong khajna na ki mar jong ki nongrat so ba ban tip shi ki nong yalam jog Hill Farmers Union ni dokumen ba Alvin Madagasni ila airu yu phone number jeng yang bala dan dadang dan ki ba pendik ba penthut ki nongrat ba ka jingdik di ki mar ki chuki nongrat so ba ban phone dari di te ni smo comment halor kan ki jing kendo Madagasni ba ni scam ba nakaliam jo Hill Farmers Union ni tre ringkat ba ka office na po ki GDC bagila ban when you nusha ubujut hari ki nongrat na ka pos kalong very short ba ya kani ka gate kadai jong ka KCDC but tangba kishu ai tenda au brio uba shumwa ya ka tenda ka KCDC kumba IM ro ikubur ba kidan ki brio ki bishum kabu ha ka bedai ka ni ka jongkrong ka jana te nakata ka daw nakaliang jong ka office kinsa ai biang ka jingtho shabaro khat kini ki bishum tenda kum ka jing pen kan mau yiki ba horkit hordang khamtam yiki marj binongra unde ban shum ka jana kamtam umar omi na kata juni nakata kadao ngala krenchai ba mada kaniru kolong ko khubor chigitu kinongra bala dadang kinu ki brio ki bishim khajna ye ki march kinongra sobha ban pantip chikinong yalam jokil somna union ba dei tat onda ba unongra u ai ka khubor sini ila ban shim action hola kata te ndrei lada kinongra kim ai jintip ka shusa kut ba unongra umat ye ka tu ka jinge tang hala maru